ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki nong panya Shnong jong ka Lapangap. Ki lalum kerkie ya ka Dorbar ha ka step sngi tho Dieng ka arp kandai trik unai luar arajar pulai. Ban chong perkhat alor ka rai jong ki artli ki board district na Meghalaya bat Assam. Ban Phut no ya ki Dieng baka Sorkar Meghalaya ka thong ha khapon. Ki karbi ki la dawa bare ban Phut no ya ki Dieng ki baka Meghalaya ka thong hangte. Lem kumta Pyrshah ya ki khasipanar bakin ot yo ka ba jong ki. Kumta khanang bakin ong rap kin yo ban ot yo ka ba ki board district ki la rai ban Phut no. Henry kinong Shnong jong ka Lapangap ki Pyrshah ikani. Kilarai bakin omile Pyrshah hiru ya ka Sorkar lada ka Phut. Henry ka Shnong ka lapan pau baka menjur. Dalai lele im huni pur kita nyedep thung nong. Mohon nong. Ta.